Kani gadega Patisi TV. Artayo Shawan Chongthaj Hadian Bala Shakri Arpundrius Namya Kasang Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKGGP Barbala Batmenta Kuma Sausnam Kumu President Pak Joe Branson Marwen Habai Kren Markmat Pat Bajubab Iki Jinkli Jong Editor in Chief ka Patisi TV Kerman Lang Yuria Ola Batai Halor ka Linti ka Batumai ka Bon Beteng Ban Shakri Ya ka Jala Pat Kipat Ba Branson Marwen ai Kulay Pi Ya ka Por ka Jong Pi Kabaning Kong Ya ka ba Ikwa Ya ka Ban Tip nakaliang jongpi haba yade bat kubor ki bami ekaba pin shong thaj no nakasang FKGP bat ekaba pin sapen bana pat nakwai pat kalenti ekaba pinya ban shakri ekajat ban rio kuma philalong unong ilam sangbalang mentala arpun rio snam tam kita phila ban yatho ke ki benta ekaba pisngo ekaba phila dep yawan pendep ekamram jongpi kumunong ilam jongkasang FKGP badai presiden basaw ti long habedi ba ni ka jing trei jong amo habedi ba jing trei ka sang balang ting larung ka FKGP na du snem kha khnai spa khnai pho bat ngala bat du kumu member hang ni po swa jong kani ka samthia unit dan nang tu house nam khnai phui larung jong ka mokhar circle ngabat president jong mokhar circle ru ti hadina tu pat house nam khandai pho lai ngala na po ka East Sales ti ki kumta kan ta ni unit chei circle na circle ni po ispo ka district ngabat kum vice president tu ti house nam kha khandai spa khandai pho pra khandai pho pra ti ngabat pat kum general secretary jongka federation jongka central body mon brokoi ti bat kumta ngai tri tu kumba khanai snam ngabat kum general secretary ti dah hadin tu masa simti no ekam presiden ta ti kumu presiden him ta simti na du snam araja khadar na du araja khadar te menta ngamut ban song thaj no ya kani ka araja khandriu te mot kalong sausnem ki ba jo ki ba ki mat ki ba pisngo ki ba philala ban le bat ban pen urlong kumba ka seng FKGP ka yang nimba ka moto ko jongka ti kata ka moto jongka FKGP kalong mission to change ti ngi jukran hiru ye kita mo ki issues si ki baide kumgini ki baide ke mnang salang kita ki social issues ti ki baide ru hagani ka yo khot ru kumgini ki economic mo ni ko non ra ta ki economical change in kam ti kumju ru hag baide ba kini ka ki education bat kumta teter ti kata di kita hi ki min hi ki agenda jongka seng hi ken ke bangi kwa ban wanra kata jingkala ti kawairu isim ki issues ma ki ba ide ki bakta ke je unriu ti kawairu kum gini ki issues jongka influx ka ba ngila juya kani ka ba naka je bundi ko jungi hi ngila ekran adu sistem kha khnai spa nyup khandai ter ti ndai kata ka ki ai le sing idan kita ki ai mo ki ba hangni kum ki land transfer ba ki ki banyada na banta kita ki non tribal mo jing thi jeka na banta ki non tribal e tin dei ngi su tho ba ngi dang don kam su pat i ki an le sigim nang kham pen khan su na mangi i ba ka jingwan to jing ki ba jala sne spo ka jala jing ki dang long ka ba jorba tin ta ka daw ngi sa dawa ban wara no ki an kum ki ILP ti kumta karta ka jongpiru kam sha-shu yakwan peteng kumunong ilam seng balang nama kitang bon ki samla ki betang la ban yalam ya kaseng te to pi ong ba nomor kidon ki an ki ba bon ki bedang sa teng ni ban pen urlong te to menta ninyo EAP ba pin jam no kumunong tho an pin pen kala no pat ya ka jonglong nong ilam spi benta ban don benta ka politics hadian ba pin chong thaj ti lo ho long bros kata mo ngalong kumunong ilam jengki seng balang ti ngam judan interest hiru ya politics ti ngam ju penyeso ru iladi bat kinu ki political party lani bat kinu ki kinong mikmat mo ki politician tin ring jingya penyeso jangai bat ki sika jing kendu jangai bat ki long bet tai ki issues be habedi bi ki issues mi kendu ne la nang ta kim don ki be pat tin dei hadien ba la mo ngamut ban song than no mta teng su thu ba nganang kwa ban continue ya kani ka kamu jangai ban sakri pat ba tin ata ka daw astu ba dan kam ban rung no ile dia po kini ki seng sanjima
ban long tam ngenang yo ban kham tri kham ha shu bai di na ba jai bendri Tu ngila bon ong ba nomor ba ka sang FKGP na do bala sang khat khandai spa pra khundai ila yo president baningkong yo si president ba president balai tasma phi tenre ni ipat ya ka records jong kini ki president ki ba shwa jong phi paro ikla penya so ba ki sang sang perthai la don kumba sounder SKG bala long do MDC ti ba arden balong MLA ba menta ti ba amlang nitan usudon ka benta ki sang perthai ta tu kadai gani long kadai hatu phi pidyang ba kadai ya ka jingshim jong phi ya jingput dien ki dunjat ya ka ba phi kwa ban bot ki dunjat ka jong ki am gadi kam da dei le se ka ba anong ban bot ka dunjat ki jong ki ma kumbang la pni phi mane jing sang ong ba am na dan se tin rei ka wei ka ba plong nga le se apo banga mut ban shong thaj no manta ti ngang suthu bang nang kwa ban yai beteng ya kani kam skri pai ba ti na ta ka daw suthu long ba kata kam sim ko jonga hi kam ai lat ban shushong dengan kwa ban le issue nak benda ka jai ben riu esi gidang bun ba ki issues ki ba ngin ha ban take up nak benda ka abai dei ba ka jai ben riu jingi abai dei ba ki emlang salang kumta ter parti yu ko ba phi POE ba phila ban trai ya ka bai dei bat kita ki mat ki badang sa teng ban pen urlong namta ban sakri ya ka jai ben riu de ka parti hi te long hadu menta esi kumbagi pau ko khobor kum tu mo tiga sulong no ba nglai kendu hi ka to ni gini regional party namar ba ngastu ba ngi wan ni ka social background ka jungi mo ngi don ki sang balang ti ka khamba hi ngi bingli sepo ki regional party ti bat ki party la si bang nglai kendu lom ta na po ka UDP kila ya nglai kendu ikiru ti hadum ta dengan pat nang ban ong sakano party ngan rung ka pat long final ki ngadum ta Pidon ru presiden berim jupi bolong mentau presiden jong ka HSPDP atau pidon ne am ka jingkmi lenti pin syakot na pidon bentalang betul kaseng kam tamba ngatrai kata kam mission for change kan kam terekam apo kai ka ba pilai yang banya kunling ba kaseng FKGP te am hoj ngidan i ba adan di mentai dat ibat presiden jong ka HSPDP te ndai ho ngabat i rung lai kendu hi ti ngla ya perkhat i kita ki berkhoi ban mi iru i am sim hi nga ban rung no chakane ka benta tin dei ka shlong kumni long ba na kaleng ka jonga pat ha ka ba nga pasang ban ya slok sa ba ki palok ki jong bat ki palok atu kani ki badan hapo ni konsensi ti kila a jimut hi nga ba khamai nga ban rung hapo kani ka seng UDP ti de na ta ka daw ka ploi nga ban pasang banyak kendu ik beri jong kiru kan ten dei ka bai dei bi baden hi te ne simo kila bandan ka jing mudur jing ki pai ba ne kaleng ba ngim dan ka jing astu jing mut lani kumta ten dei ba baden hi ngim dan hi ikunu ka differences but ngim dan adum taru ten dei ka dan ka jing dei ka ba jan hi bat iru ni dan ka jing burom hiru mar keleng ni te bai dei ba kini ki mat rekam marba FKGP ka bon kuma piong he ki bon ma ki mat rekam de bangi i phai pat ki political parties ki mat rekam ki sakut no tanga for election manda kila job umshim lai i ba kin pen rekam hok ikta ki mat rekam ka jongki la syukut no tangi ba pendap ki MLA schemes bat ki ta to pin le ne man penrong ki mat rekam ki badang sa tanga po FKGP hapo shbu la ka de UDP ne ka HSPDP ba khnang ba ki pat ba kin shania ba kita kinong ilam sembahlang hadian baki penyeso ki seng sain pertai kila sya bantre te pi long kembaikan yang mana mo yang bana kalian ka kadika moto jong ka FKGP de is a mission to change de ka weiru kata kita hi politically socially and economically ngo gidi kini lai teli ki mat si ki ba ngiu banyak keren ten re ha ka bai de bat kini ka bagi de ba kita ba phip kali phiru ho na kalian ga jonga hi ngaso bang ipi balik kata kam sim nga kam sha nga bang susong gum tu mo ni ngaso bang adang kwa e ban le e ban pendap di kini ki issues la se ki ba ngire sapo kini kisang balang ho ngan haban pelung i gitu bro khoi ti di kita hi long pek menta ka em lang salang mo kan ni ki ngi pek drugs trafficking kini ka women's trafficking child trafficking
Kiba menung im jua so hakani ka stik jungi le menta gini ru kelas tang ban khera song menta. Ti sakawai ru le se gi issues ki baide menta kum border issues kitur ngi haban ken te baide ba ken flux su ngan haban pek menta kum ta ngilawan ra ya kani ka comprehensive mechanism. Ti ngan haban pek kani ka hadu kanu katrekam. Hadu kanu kalong ka kata ka mechanism ka bala ban yada na menta ken flux. Ti ngan haban pek ya kataru. Baju kindiat pangan kini iktin marba ya ka ba pin sapen banahi ya ka announcement ka jongpi ka arpun yo trik new banai risau tenre klashai ba pin long hi ukurtong uban yakun na kini ka election arja khat fra ba pin yakun ru na constituency ka ba yakhle bat ki barjala ba kin don ki votes ki ban don ki ban hap ya ka ba phia ban persang ban yo ya ka jingira jingkrshan ka jongki mar fide nong ilam seng balang bala Ukraine ki bubon ki issue satu office ngo bahkan long ne am ka jing epi hakani ki election aja khat pra long gawai long pi long i jure sikini ki issues mo ki bade kum kita ki issues and flux de se ka ba kani ka long jinga de ki non tribals ti hendai gawai nges thu ba ke hi ka stand ke bangi stand bros kata hi nginumla hi banya compromise ha bai de ba kata tiền đây mà kia long ki haban số thu hi ngi wan menta mo nagani ka jai ben riu ki ngi tribals ya singi dan don kambun kilat ki jinga dan ka menta ka jai ben riu jingi tiền đây ngam pek bakan don kono no le si ka jinge nakaliang jugi ki non tribal su bakin ai ka jing kesan ngi hamtam long wan nagani ka background jugi ni social organization tigin hab ban ai ka jing kesan nam tai ngi ru namar bagi bangi ngi tei long nak bentak babha mo ka igi jing tei bengi tei ben nak bentak pai ba om bon ong bengi tei nak bentai le di simen ngar ngai yang hang ni bon ong ba bentar le singan bani le nak bentak ni ka election aja khat phra ka wei hi nga prakhat long ba ka di hi ngai ha ban yeng nak bentak pai ba ha ai ka good service nak bentak u pai ba om bon ong bangan long le di chu ni le jang bolong tau emily jing thmuru ba lada phi shajet lada ka don ka jing ithu jing yo jing kershan na pin pai ba amar ba kisang balang ki Ukraine chpang ka them motor fidon em no jing thmu jong phi be de ka them motor ba kadai ka them motor kadai ka wei namar ba ngai i hi menta mo ka kumno ka long hang tai tingi i ki breu ba kin sa hang tai ru le se ka wei ka jing ko jing khia ka wei ka ese ka khata e ki ru ntai ti da ka de hi ka ba menta ngila ban le i ka tai le te kamun kan biang ba ka tongi lai crunch pang ka politics kindiat pang ka KGP pat to dian ba pin song thait ba pi kan no pat pin i ba amar ba menta hi ki breu ki kren ba khamtam lo ki pai ba ki juang mangila du jing shania ki sang balang te kan no hi ba pin i pat ba ki ba hadien ki jong pi ki nangla ban beteng ban shakri ka jat pen reu hum ki no yalam sang balang man pende khamtam ya ka sang ka jong pi ko la dep ya lintim tala apsan sinem tam te ya kata te ngai i ya ka le si nakaliang jong habang ape hingi i ba ka nakaliang jong sang balang ginang ye kiu hi menta wat nakaliang jong i ngidan makana hakwe ke bentar le sim no ta ka seng san himaru ngi habana am sim hiru ye ki mar ngidan kam igini sang balang bikin yatri nak bentar jong pat bai ti kumbangi mo kata ka jing thmu le si ke bangi ong hi ba ke ba ni ai ka jing shakri le si kini ki khamtam kini ki beran kam hok sa ya kata ka jing dan kam jongki si mini ki boduk ki basuk dan ni ki ba kumta dan kam saya ka jing dan kam ki seng balang si tika kata ka service la si ka di dan kam tam ye nak banta jongki ru ma phideu brio ba shampang ba philala ban shimti kat ekani ka post president pan don mentala south nem menchua ku general secretary tikai ka ba phiko ban i ba namar bangi i bon ki samla hi kim ko ban penia so ela jong ba kisang balang rek ka khubor ka jong pi yakini ki samla ki bla khamnang kham start kidi bandon benta ba kisang balang sho ba pin chong thai ti phi long ka kawai bang i long ka e bang amat de po sang balang mo ti ngoyo shibun ki jing kai kan phi long ka wai ru ka pelong yang bangan hab banya adekar ha ka lintia ka jonga mar ba nga suthu nga ban ting yu pat ba ti na ta ka daw sing ong ba kumta ye ki para samna jungi ru nakapor sa kapor hi masiken hi
Namar ba kembangnya keren mentamo ki samla le si kilong kilawi na ka benta ka riba ka jai bantiu. Ti na ta ka daw ngidan kam hiru ye ki samla le si bakin esnok tikin. Agini ki seng balang si na ka benta ban petlang na ka benta ki emlang salang na benta ka snong thau. Kum kita le si long kentu kan yiki para samla le si bakin yemi syahmat banyak dan mentalang ha po ki seng balang. Kani Gadega Pati TV